Wave khna bodang khatsan snem karta nakasnong sang bangla dari boy district belatep kurteng Ephraim marthong kun jo kong prelin marthong berba marshal marwen ula jano naliyeng nadu ka arplay trek julio arjar puar ukpa jong toy khna ulai thu badadu kete kasngi ke bulaja tat hadu mantam palap dia ne ru em wat hadin badab ban pentebru shagi bor bulet jong nongpo police station lau baki bulet kidang penlong yang jing toket ban lap dia ni toy khna Kijan phong bu tui khuna upong shwa buncha kadi jacket jeans borong blue kapatulun balong lambriong bat ka slipper rong saw ki bahiyeng gila kentu ba kinu ki balap tui khna bakin soba ban phu no nomor rio not khandai san ar nyau lai khandai saw na ka banta ban karpat nem ban pentip lem ban penalem ya kane kajing jano ukhun jonga kiba kwa ban tip katanya juga ba marshal marwen basong basa asam bangla te kajing jano jong ne ukhun jonga nadu ka arpulai terik jong ne benai jun hadu kane kasngi ba penmi kane kubor empat la ban yo jing tip setiap ban hai te sungba ada kino kibalap at kibayui baune khuna bana khasas nem karta u phongru kajan kasepti ka ba jaket ka ba jin ka balong blue bat ka patlun ka lambriong bat ka slipper ka ba dan lansau te sungba la mano kibalap at kibayui sungba ba pin ai jingtip haki lagi nomor ki bala ai harum rengkat bat haki tu police station ki bahajan jongpi te subhaman betip lada don bala subha betip lembat kublai sibut ne ya kajing lesbun ke jongpi lada pi lap haki no jaka